Kohimen kopara bayid hautrai Jesu Christ. Ngidon haga jimpen kare naga benta kas ngi buram Pentecost haga ne kas ngi utrai banban. Bad kas ngi buram Pentecost kalongru yaka jingkawai kabakrao jingkawai niam sngi krao niam bad ngidon kam ban pen kare naga benta ka jingai jangkas ngi buram Pentecost ka jingai jangkas ngi buram Pentecost ulong umensiam bakui ngius ngo nage kam jangi apostol haba u Paulus bakui ulalesia Corinth bad nanda ulalesia Ephesus bad kibru hando kila yus ngo shapang u Jesu bad don kibalayo pidiang ya ka baptism kila kwa ban bud ya Jesu kila kwa ban id ya Jesu bad kila yo ya ka baptisma now ya anis baptist Henry kimba Dios ngo kindiatro syapang omensiam bakui kimpatip uye omensiam bakui kitu kai jingkar do jung omensiam bakui hake jingim jongi bangai kimbar sautu omensiam bakui unle kumno hake jingim jongi bad habangi pule naka gospel pareng nios ngo kikirli kaya kane kating kim jus ngotu badu mensiam bakui ulong ublay kim bar sautu mensiam bakui ulong ubay person naka trinity kila perkat ba kane kalong tiar eye kaba deben ai da kabala badu Paulus bakui dulahi kai syai kadar yaki syapang mensiam bakui bad ula pen sautu yaki yaga jingkar don jangka baptisma da u Jesu Christ yaga baptisma kabangiyo pidiang lemba u Jesu Christ aga jingim jongi kalongka baptisma ban pensle yang ida umensiam bakuid minta ngidang pen kre naka benda ka sungi borong Pentecost bad ngid kwa ban pen klang ding sashasin yaga jingdon jong umensiam bakuid hapo jongi bad ngi shait ong barabor haka fareng baptism in the Holy Spirit. Ke jimpen sle jongamen siam bakui. Mangi iway pa iway kibalayo pidiyang ya ka baptisma ha ka balang ngidon kamru ya ka baptisma jongamen siam bakui man ka kirlepa. Baptisma jongamen siam bakui kalong ke jimpen sle kabamud kalong kumbang isum ngide ben sum hau mensiam buna preng jongi ngimbat pengam yala de hakane ka jingmaya jong mensiam bakui de naga taga da bonsin ka jingim kristan jongi kampat long ka bajanai buna preng jongi ni ngop ha ka pop buna preng jongi ngis ngau tolot ha ka jingduwai buna preng jongi ngimnang shu banduwai buna preng jongi kabawan ka jinge babon jai ni telor pag ngis ngau telor mensiam Henry habang inyo kata ka bor jung mensiam bakuit kumba u Paulus bakuit ulale yaki nong Ephesus haba ulai baptisma yaki haka kerteng Jesu Christ bad ula bu yakakti halo jongki haka takapon kilas tang ban ki kilas tang balong ki ba kalain haka jinge ba kilas tang balong ki ba yang sakina ka benda u Christ bad kila pen banada ka jingslur ya u Jesu haki himmen ki para ko himmen ko para umensiam bakuit ulong shisha uble ubala banai ba hangi ya ka bor kumbangi nang puson haki ni gisngi naki gospel naka gospel jongo yaknis udang hikai udang penslur udang penien ulang yarap yang iben yang saki nagataga daw ngi deben duai shirhem nagabenda umensiam bakuit nagataga daw ngi deben penkare nagabenda ka Pentecost dai nagataga daw ngi manusnem ngi penkare iya ka shipos ngi janga ngi buram Pentecost kane kalonga jimpen kare kirki nagabenda ka ngi buram Pentecost bad kane ka jimpen kare kalong penyarap yang ngabad yapi balong ki kun ki bakki imbiang sa shasin daga bor janga mensiam bakuit But haba umensiam bakut yalam yangi
kumba ong ujisu ha ka gospel minta kasngi haba wan bun jai ke jinge ke jingjinja ngin om kerlong hoi kalabandon bun ki jingtunju ha ka jingem changi kalabandon bun ki jimma ha ka jingem changi henry ladang ilong ki kun ki ba sha yalam da ka bor jung men siem bakuit nginom kenran din nginom artatin ya ka jinge nginom ting yano kumba ong upaulas bakuit mano balaban penkalad yanga naga jingidu Chris mano balaban penkalad yanga naga jingidu Chris kane kalongka jingslur kabangin sayo yendang idap daga boro men siam bakuit omdon mano balaban penkalad yangi naga jingidu Chris hato ka waitlam ka jingsha leben jingkardu jimpang jingshitom jingsno marwe kanumla ban penkalad yangi naga daga daw ko himmen ko para kabau Jesu dang hikaya ki apostol kiong pleng mindang istang ban sautu shai kadar ya kaba me hikai ngistang ban sautu shai kadar ya ke jingmu chang ke jingi kai ngistang ban sautu shai kadar ya ke jingim jongi hakabalang ngistang ban sautu shai kadar kai ka kamaram jongi kumki kun jongu balai ngistam stang ban sautu shai kadar kumnong ide ban pinyade bat ki parabriu ti manobalaban hikai yangi yakine baro badai umen siem bakuin nagadaga daw gideban pin kre shirhem nagabenda umen siem bakuin gideban duai man kasni how men siem bakuin umen siem ubashong hapojongi unyarap yangi man ka kelipman ban penjana ya ke jingim jongi ban pen snautu yangi ke jingmaya janga baneng ban pendap yangi daga jing start ke jongu kenamba ngilong shisha kikun ke bakuin banyale persya ya ubamen balong ki ba seiso togin duai nagabenda kanega jinga ha kanega ukerish bakui kabang idang dang don happening kanega jimpen kare ai ka jimpen kare jongi kanang kam shirhem shushu ai men siem bakui un stang ban pau habar hangi lemba ka sap ka pong jongu kaneka long ka jingang nu kaneka de ban long ka jing duai jongi ha kaneki kindiasngi shua ka jing sngi burom pentecost in duai nagabenda kanega jinga Jisu beid ngitrang ye ke jingkular chome ban ngindup laban long kristan ki bajanai balait na ke jinge babun jai komen siem bakuit wan ya halo jogi komen siem bakuit wan pensle yangi komen siem bakuit wan hikai yangi komen siem bakuit wan penki im sasasin ya ka sap ka pong hapo jogi enya ro ya utrai Jesu Christ Amen.